paralog subha share buat like buat subscribe ya kan ka channel ke jonga kanit kan search phang kan ka chnong mau kon room kan ka chnong mau kon room adai ka chnong ka ba internet hatu kata kadon ki jaka kilum ki ba ipangat bat kidon ki wa harut jong kan ka chnong kalon ka papangat hatu kata kan ka chnong kahap haka distrik Nongstoy West Kasihir Pat kunju kahap haka konstituensi Nongstoy kane ka chnong kalong ka ba itanat ba pat kajing susi kalong tanggawe namar ba asurok kadang long koruk koram katno kajing jenjar kinong song snong pada ki lekiwan kamtam kakapang kistom adapim pat poy kane ka chnong kelak wan pe dala ijong ikmat kalong kisnong kebakumno tangkine kuble sibut